UMP ke Raja Sabha Dr. W.R. Khaluki minta ke si Sautari Kuala Lumpur Arjapsan ulabu mau nangrim ban pen he extension ya ke community hall jong ka bar shnang mentong jowai ha ka jing lang bala pelong ha ka tehi ke community hall ke shnang ya ka ni ke extension ya ke community hall antai ha ka jinglot ka bakal shiklur khandai pholak tingka tam bad ya ka ni ka kamla IT ha ka construction committee ban stang ya ka jingtei ya ka jing alang la penya da wahe shnong mentong ma el poktai ubla airu ya kintin priang subha ya baro kibledon lang nadu usembut kongsan ma wailan miki shila ubadeiru chairman kamuda udaloi ke ilaka joai ma puraman kinjing ginong shakhat subha ginong shong shnong nadu gilong kami gilong kaba bat ki khun samla ka shnong la pen sngo kya kani ka community hall la tei nadu ka snam ka khandai spak nai pulai ha ka jingya ka por ginong shong shnong kila nang roi badminta kila dan hadu arspa san poteli kilong ying kumta kala dawa ban pen he no ya kani ka community hall ka shnong khamtam ban yo plong ya ka dor par ka shnong ha ka jing wat lat ban yo jing rap pisa kala yo no MP ka Raja Sabha hadu shipolak tingka na ka scheme na po ka GMB shipolak tingka na MDC ka than malakhan dakhar shilak tingka bat kumju na ka fund shnang na lor kiwe kaba lokot arpulai lak tingka kum ka jingstang bante ya kani ka community hall ha ubnai ma 4000 uma e lalu ubadai ex chairman secretary advisor ula pensngo ya ka jingi trailang yong lang jong kashnang ha ka ba lazdang ya ka fit baningkong e bante ya ka hall jong kashnang kabalakot kandai pulai hajar tingka ka jingyo nong ula pen pauru ka jingero ka bakrau e ya ki nong sedang ya ka ni kashnang kiba la trei borba ban kershan ya kashnang bat kumju ya ki nong ket kam kiba minta uma wailat miki shila ulaong ka jingbo ya uni umau nong rembante ya ka community hall kalong lemba ka jingtre shitam jang kinong kit kam shnong ulaong ka community hall kadai ka ying badan kam e man pelong ya ka jingelang bat kadai ka ying yong lang yang Chandra Vima kan Arjar prada terwai nga ulai kau MP yang kerja sepah hai tipor dang krek lang dang im ulidar yang i Sri PA sangma ngasnyau seromo chip ne bha ile du MLA hajwai rem merjok ma wailat ngasnyau seluruh chim ne bha kini ke chnong ko nga he ke chnong ko kam ong phi de khai nga hai nga kan mo hai jing ong tendiu ma pakem hay thao hab Islam kha ga bai te do ka chnong tri gyong a kini do ka chnong tri gyong a wang ai phi ma hau e gi skim gyong a chnong juai nga snyao to ka kamram gyong a nga poi kat kini kerdan to ka jing kerchan gyong phi ladangam e kini ka chnong gyong a nga to klem srom tam uburu imaslai ngani khandau nga kini to jing yarap i ka chnong ka thau ka kat wa ye kam ong phi hai jing yo wa khian san klur wra ka stit perchang wa kat lo ye wa yo chwa kut ka tam yo nga u yo au no snyang khajak hawaro ki benta yong ka chnong juai nei bha ile sachisien kam ong i phi nga chim ini ka kerdan ko nga yo ani ko burong ko e phi nga to ka kor yo nga hakwa usukliang mie usukliang hadu kata madai ye madai em ko bor kamu ong u he chnong tu chiklor khinde phau ong nangas kata woro tan rai em dusan klor dan yenga hejo ipor khnai pi ngajo iklam chief minister nachwa kani ka chief minister scheme to dusan klor ong yok chief minister
penhek ga kan chief minister scheme nga pathan on sans pa kulur nei bhai le hadin udah mano MP the yo olai keleng ki chnong ki thau ijo ini kejut iwa ki chnong ki thau mye gu chna tang kita ke dorbar hall ki mye gu chna skur handrai punku ki kan nya phausan kulur dang ong CM nga ong oi le bo mi dunya phausan ong kharluki le de bo san spa kulur dok kulam ki bro ong oi ni gintin madanga chiajar kulur le bo ya nei bhai le ngau kre ayo snyawo o kre anu tak pai ba ye yo kelam hejing im le bidai bhale cha kelam le bidai si le cha kelam le bidai bhale cha em guero le bidai si le dang em guero te do ke jing im bro hanrei